larangi syashkor hagi social media hagi nigi por don bun ki buriu ki prophesy ke don gi ba yatu lupa ba kan mi jumai bun gi buriu kiti don way u prophet ha Japan ula yatu lupa haga santarik Julai kan mi yaga jumai bat ke tsunami bat kan pinjot no ya kaparte kam dame ke Japan baro ki non Japanese ke lati kalayai mendang ila poi haka arpo kendai tarik Julai don hakini ki tain jongi don ge bayatul pa haka arpo we tarik kan sami jumai bashir ke bad bun ki buriu kin sayap kan rongno da ke jumai arpo uweru kalayai lai kamjia eyai hausnem katkendai spa kindai po ar ha South Korea kadan kawe ka kinhun ki baduai bad kila yatulupa bad kalade ka por jingwa ya ka perte baro ki batre kila yino ki kam baro ki nong rep kila sange ben rep bad kila bam load kat ba ki don bad habala yahit ka tagasngi kisno kila du ya ki kam ki jam kila du ya ki bam gedi kila snow duk kila snow kuslai ko himmen ko para ngiyus ngo kum gini ki jingyat tulupa na ki buryu nang ni nang dai ki ong hana kata kasngi kan kut no ka parte ni don ki buryu ki ong kan jia ke jingjia ba shirke bad habang ngiyus ngo ngi baro ngiti bale ngiti na marngim don jinge jisu ong jaru bang ngi walada uya pru unim but kane kade ka jingula jongu jisu ngi haban ngi hakiburyu ke bak yetu lupa bun ke baro ne ngi haban ngi hau jisu ula peni lupa da ka jingim jongu kai ka ban sajia nagata ka daw kam marta maria bad lazarus kilongi nuksa babayangi kilayo i hala ki jongi kamat kai ka bala jia hakamat haba lazarus ulayam jisu ula penmi pat yawu jisu ula penim biang yawu jisu ang lada pinget war lada piap pin em uta uba em bad nget how jisu ngide ben nget how jisu ka jinget ka ba kongsan kai ka jinglong persha ya ka jinget jingting don ki bri ke ba penting yangi habun gi rukam